Hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka YouTube channel ka jong nga, kaba nga ai kyrteng LD Thongni. Te peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Phin ïohi ïa une u dieng jong u kait uba phylla, na kiba phylla tam na kiwei pat. Te subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga kaba dang rit kane ka channel ka jong nga. Te peit ïa kane ka video haduh ban da kut, khnang ba phin ïohi shai da la ki jong ki khmat, phin sakhi hi da la ki jong ki khmat. Te wat ym klet ban share sha ki paralok ki jong phi. Te peit ngan pyni noh mynta, ngan don hangne. Peit to, ngan ring to. U don shatei shaneng, u phylla tam. Um ïadei bad kiwei kiwei ki dieng kait, peit uto u sei uto u kait nangto na marshiteng jong uto u dieng. Kiwei ki sei shatei sha kham shaneng shato sha khmut jong uto u kait. Hynrei une pat u sei sur kait hangto ha marshiteng, te kaba phylla na kiba phylla tam kumba nga ong mynne. Te phi ïohi ruh ïa kine ki soh. Kine ki soh peit ki dang rong jyrngam bha namar ba kim pat ih, ki dang rit. Te mano ba bang kum une u jait soh, te sa ïa comment hapoh comment box. Phi ïohi ruh ïa kine ki sawdong sawkun, kine ki mariang, kine ki jaka rep sying ki nong shane sha thaiñ shnong jong ngi. Te tang kumne paralok, ka video ka la poi sha kaba kut. Te wat nym klet ban subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga, share sha ki paralok ki jong phi. Khnang ba kiwei ki bym pat tip, ki bym pat ïohi, kin ïohi ïa kane ka video ka jong nga. Te tang kumta paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video.